Kanigari ka koda phira choka jindawangi priyang subha efficient karansan jing shakri kublai shibor namda jopi ngasingo thudan gi bawan ban wan thmai shenega koda phira choka jindawai kala jing shakri ka bangidan ban put ekaran sing choka jing khat shaka jing kalabamot ka jing kersiu chia ka jing khat ban shakri utrai ka jing aji maham ublai ule kumam khmi ka ayam joga jing bam tip enrai menta hu komi ki brio kaleng la kaleng ke jaka bakin kala ka bamot nama ulabu ega singi ka por ka ayam ban bishar ya baro ki brio kan poi ka singi bishar tarau shabakan poi ka singi ka di bangin kala ka bamot ban nget haga gospel ban e no ekane ka parthai ublai ula e fi ka jing ka babam juko dan preng chupi pidan preng ka jing mat ka jing ka jing janjar ka panga shitam haka kardenge jo tra jisu ka jing pang jishitam da ka mat jubi kan kriya no mendo komni ka kti jo trai ka kner utra un shim no ka jing pang na preng jubi pinyo sngo ya ka jing kta ka jo trai dan preng jubi pidon hapeng ka duk ka kerdo ka ling a ka pesa ka yo ka kot haka kardenge jo tra jisu kris bana natural nga krene ka kamba ka jo ublai jehovah jare ublai no pendak ka jurgam jubi oni shem ye ka jinan kam jongfi ha ka kardenge jo jisu kris karan ka jing khang baneng ka bala ple ba ka jing ru kanwan no trai pen suba yo traun ai ye ka jing kwa ka donut ka jubi ha ka kardenge jo tra jisu kris hallelujah dan preng jubi utrai ko ban pelong fi kinang penyesok yang ha preng jo ka je ka jele suk kinang penyesok an khat ye ki khun jublai ublai ai tiapi ye ka ministry jong ka jing penyesok ka ministry of reconciliation ba filong kinang penyesok phienra ai ka khobor jong ka penyesok now belai syaka pada ban penyesok iki brio baro banwara yaki show try hallelujah hallelujah ogadon ka jimper slay ka bajur ka baap nakam da jobi ka kerteng jur ko khobor ka badon ban ye benta pring jobi kalong naka pentekos hadu ka jimput turoy hallelujah kama apostol nang ka baar kidu khot ningkong hadu ka basau tiandala poi ka si pentekos ki baro ke lai don lang hakawe ke jaga hallelujah ka jing don lang hakawe ke jaga kalong ka badon kam te kendit lawan ka jing sawara bareng kum kal erba babe kerthep ka jing trei ke jong blai ka babon ba ka juja kendit hallelujah kum kal erba ka babe kerthep kalawan nabneng kal erba nakatini bru ruah ruach ruah ka jing persat breath of god ka jing persat masim jong oblai wind of God kal air ka jong oblai ka ba kreni kal air ka jong simakot ka jing trai ka jong simakot jong oblai kal air ba ba kerthep kala pandap ye ka yeng barakawai hakaba kala ya sengale donang ka yeng ka sem jubi please ka jing trai jong simakot oblai wat khangi ka yeng ka sem jong fina ka jing trai jong ka ruah ka jong oblai ka breath of God ka jing persat masim jong oblai ruah hakodesh holy spirit simakot oblai ka ban rung haga jingim haga yeng ka sem jong fi hallelujah oh long belakar khu ke kertang utrai bat lapau haki ki thli ke bapat penat hallelujah ki thli ke bapat penat flame of fire ka beri ke symbol ka dak jong ka jing one here ka jong sibak khoi ka jing me ding ka jing kem ding flame of fire on every head ka ding phlia ding halo jagoi pe ka khli priang ye ka phlia ding joga jing tre sibak khoi kum ka ding te kala syong halor way po way naki hallelujah shispa arfungot kidan ga jaga halor uwei pa uwei naki kentup ki kenthai ru kidan hang ne hallelujah ublai umkwa ba kawai ga man sem ka ba thrang ba sleng kan light no na ka jing tre ga jing sle ka jong man sem khod jublai dan na preng jbi pidan ga jaga ka yi ga sem jbi ki majmar pa ki ba yesang lang ha ka kerteng jo tra jisu hallelujah halor jo uwei pa kawai na preng jbi ka phle ding jo man sem ko kan ha man tu ko ne priang ye ga jing sle ga jo man sem khod jublai bala pendap eki baro da uman sim bakhot hallelujah oh ruah hakodesh uman simakot bakile sedang ban kren haki weipat kithlit kile sedang ban kren haki weipat kithlit ka jing sedang ban kren haki weipat kithlit ka jing rong syaka perthai ka bakendi mesim syaka supernatural world syaka perthai ka bakendi mesim ka balong supernatural ngidan ka perthai ka balong natural ka perthai ka balong do long breu ka bangela ikma do ublai ka ban ra efi syaka perthai ka bakendi mesim syaka dimension jonga jing trai ga jong sema khod jong ablai kilai duai kilai kren ki ba khli kat kumba uman sem ula ibor yaki ban kren te andala poi ka sni pentecost when the day of pentecost fully come haba ka sni pentecost kala poi kala da pura ka egen ka si pentecost ban snu thu ikini let kita lebetekos ka kita lebetekos ka ha ba ka thup jiki kitab jing tho Moses ke baki ong tin Hebrew Torah
Book of Moses, Law of Moses, lain kitin Greek Pentateuch balik long Pentateuch bagi dari kantu bagi santal ki kitab Penta kong kitin san dari kita basdang juga Bible kiri bala thok do Moses ka kita Leviticus kadi ke badon jesno bat ka jikai ka boblei butha ban ajikai shiki libi ka jaj libi na ka yenju Aaron kadi ke boblei ula pick up ula jet bagian syakri ha ka tabernacle. Hallelujah. Dan paling jibi utra ula jet if he ban syakri ha ka yenju utra ha ka tabernacle. Kita Leviticus kamat pedeng juga gede jingkut ban pen kre eki ban syakri ban rung ban mane ban syakri oblai terhap long ki beri ke bakut hakalenong kabar fulaj kita Leviticus kale thoch ban ke jing khawainyam utrai ka kentien ka jing khawai ne kentien Hebrew mowet kamut ka jia kut por ka jia kut jong oblai hakapor balabu baraka jaka ka balabu mowedim na ka plural Moedim, Moet singular, kajing khwainiam, Moedim, kijing khwainiam. Kijing khwainiam kiri kajia kut por, kajia kut jong oblai ka por balabo, bar ka jaka ka balabo. License snem kiri kajia kut por, jong oblai bar ka jabir Israel bekirman se Jerusalem. Ban syakri oblai, ban mani oblai ban ya kendo, bar oblai kiri ka appointment ke jong oblai. License snem. Kasin men kong obanai, ubaning kong banai Nisan ka calendar juga jiu kabai hapor ubanai lebel lane yong ka calendar ke jengi ka siga baar ki wan biang ubanai sivan ka calendar jengi ke jiu ha banai jumang lane jilio nangta so banai hedian so banai ubanyo banai tishri banwan biang se Jerusalem ka ha calendar jiu banai ageni banai September October ka jia kut por jong oblai bat ka jabr Israel bekinwan se Jerusalem ha banai Nisan kabadai ka kalendar ka basdang jong ka jingmi ki kun Israel nar Egypt ka kalendar ka bathumai ka jingpliet ka kalendar ka bathumai jong ka jabr Israel ban sedangi ka snem ka bathumai. Hallelujah. Ka jingmi nar Egypt la batha ki kun Israel bakin penyap yu kholang berat barka ban shim ka snam ban bu ka shoka uni yu kholang berat jong ka jinglat bat ka jing khwaniam juga jinglat Passover lam kajing Passover kajing ya like no jung angel juga jingap ubala peniap ki khon kong hari Egypt ha ka ying Israel ha Goshen ka khlam juga jingap kamla sate bandrung namar ki syakar ki don ka snam jung kholang berat balata kholang berat bala baam uni kholang berat ka thau yu kholang berat juga jing pala im ye ke jebr juga berthai na ka pop. Hallelujah. Ha kamiet pe ki khon Israel ki baam ni jing khoniam juga jing like ki la ba ru yu ku ba khlem tiap mir ki penyat bu kholang berat juga jeng ki ba ku ba klem tiat ba new sngil lenter ki ba ku ba klem tiat ki pen khoi ki ying sem no tiat u Jesus Christ ulong ku ba klem tiat. Hallelujah. Bot nang ta ki jiu ki rakhi sa ki jing khwaniam jong so ningkong hari kita ki jiu ki rakhi sa ki jing khwaniam wang na ka sipela mu so ningkong ken neutali ki si sabaton ragap de ka sabaton wara u so ningkong Kenyo, but me sau bukanai singi bagato ka sisa batan wara sa nangkong long sanpo. Ye kita la rakhi kum ke jikhaniam ju tayo, nyo tayo, la angru Pentecost kamot sanpo singi hadim wara usok nangkong. Long belagar ku ye ke kerteng ke jongo try. Bot nangta kaniru ka di ke jikhaniam ki angru ka jikhaniam ju ka jingot. Kila don ke jingot siwa ra ke jingot ka ba sedang ke jingot ka ba kham khrau hang ne. Sau banai ka don ka lho por jongka jing kibat ki kam gajam ba ki jingot ki babon ba ki jiu kilum hadin kata hau banai benyo banai tishri salai tu ki jing khwaniam putroi ka khwaniam si jong ka jipani sok ban ka khwaniam jong ki tabernacle ka khwaniam ying trap kini ki nyo tu ki jing khwaniam kari ka dur kari ka jing pen pau ka jong balai ka plan jo ka jing siu spa ka jing thumu ka jong balai ban siu spa ya ke perthai ya ke jabri berthai lengba ke jingwan ke jong trai Jesus Christ ban suspa lapan pau ke plan jing suspa lengba utra Jesus Christ hakan hinyo tuli ke jing khwaniam ngi yu i ya utra Jesus Christ haga jing pendep kam ki bakrau ke jing. Hallelujah. Long balakar khu ye ke kerteng ke jong utrai ublei ba danbor halor bara ublei ba im. God's plans of salvation is revealed in the feast of the Lord through Jesus Christ. Ya ka plan jing suspa
lapan pau ka jing khoiniam lengba utra Jesu Christ kani ri ka sernio jong ka jing trekam jong Jesu ban suspa ke jaben reu jong ka perthei hau banai bin kong banan de san aga singi bi jiu ki rakhi ka jing khoiniam jong ka jing lai Jesu Christ ulaya agar ka singi ko mu kholang brat jong ka jing pala em amsho ke jaber Israel na ka Egypt Henry ke jipala emi ke jepre juga partai. Jesu Kristus di kholang berat joblei bakit ke pop juga partai. Kasnamu Jesu bala penbi ban sat ke pop. Kalong ban yadaing ban pelat ne ke jiap, baga jiap kanam don borsu. Hallelujah. Bafin mat ke jimpan em ke jing suspa ke berka snam ke jong utra Jesu Kristus. Finland ne ke jing tim ne ke jiap ne ke dujak ne ke jingat utra Jesu Kristus. Jesu Kristus ulong pu bakrem tiat ubak khlempop. La tep yo Jesu Christ ke dur juga ding tep yo tra Jesu nyo singi ke ju ke pen khot no thiat ke yeng ke sam la pen khot ndam thiat ke yeng ke sam aga jikai ju Paul jikai jong Jesu thiat ke kreni ke pa pen khot no to thiat ji ke Pharisi ke blong ga ji arsa ke jikai ji ke Pharisi ke jikai niam ke ba shong per de thiat ke ba mara jingker hu mara jimentoi ke jing bishni ke chi hon ki aurea ke pop juga jing aurea ke Jesuan ke jele kadai ka jing isi kadai ka utiat ke don sibon ki pop thiat ke babal sneo e ka jingem pen khot no e ka yinga sam ka jingi ka dono jingi ka yinga sam jingi ka balanga ju try no thiat jo ka jing bishni ka jing arsap ka je kadukti ka je kta maryong ka je kno kenta ka je shun ka jele ka grats ka jing batno pen khot no na ka yinga ju try na ka kenja thiat baro wat sha bandan thiat ka jingim jungi haki kisem jungi ka balanga jo try ka balangre ban light na ki kinja thiat baro try Jesu khot ing upol to shiti ka balang korin ka balang jogri bible ka balang jogri jintre masjid ta ki dang thiat pun kho na no thiat joga jing kalim pun kho no thiat joga jing aurea na ka jing bishni ka ji bihon aga singi bigi jiu ke rakhi ke jing khoini amuso an kong la wala muso an kong na ka jing at kom ka jing aingu kawe Jesu Christ ulami pat na ka jing ap muso an kong na pring jing bayap Jesu di so an kong first born first fruit so an kong na pring bayap habalum ke jing at so an kong ka bamot don ka jing at kani ke ayam at kani ke jing ubanai uni ubanai Nissan haka kaldar juga jiu kerja ji sedang ya kerja jingot ka spring harvest leni ka ayam ot haka por per em ke jingot ke bamalu mala hallelujah hallelujah ke jingot ka ba ja hauni banan nisan kerja jingot ke bamalu mala hari kerja jingot ke bakrau kerja jingot ke bakrau kerja ayam ot haka por liur Ken nadu ke siwala muso anengkong nyutli ke sabatan ringkat begitu ke siwala muso anengkong long sanpo teli ke singi halalu ke jing khoinem juga teo le ke jing khoinem juga jingot ke bakhrao hau banai seban bagani ke jingot long ke jing khoinem juga teo le ke jing khoinem pentecost ke jing khoinem juga jingot haleluya ke sedang dia ke plan juga jing suspa ke jong oblai hakaba ke singi pentecost Hagasi Pentecost, hallelujah. Kadang kendir kensan ke bagi sendaran ke dengan Jerusalem bagi jiu nak keleng ke jaga ke lawan ke Jerusalem. Ban rakhir ke jikhaniam Pentecost le ke Shabuat ke hakaktin Hebrew ke jikhaniam ke tio jikhaniam juga jingat ke dengan lomlang kroy Jerusalem ban rakhir ya ke ni ke jikhaniam kat bagi shispa arfamur ke sendaran utrai ke dengan Jerusalem. Hallelujah. Shipos ngi ke dengan por ke jiknulang ke jedawai. Kejamani keje syakri keje kendo prabanget kendir kensano ke Bible andala poi ke si Pentecost ki baru akile danlang hakawi ke jika banai sibanu banai balai hakka kalendar jika jiu kabai ha au banai yayong banai jemang lani banai jelio bat menta ke snem banai jelio gadan kene ke jing khwainiam jong ke jingat ke khwainiam Pentecost hallelujah ki baru akile danlang hakawi ke jika kendit lama ke jiswar banai kum kal erba ba ke tlep la penat ki baro hakawi jika bele song la pau ki thli ke ba pat penat hallelujah o kene hai ke Pentecost lawan hiaru mun sema khot ke jaga
Oh ka jing sedang juga jingot. Haleluya. Oh kawan hiar ka jing penslek ka jing semago ka jaga ban pen ko bor ya ke senran ka jing try. Hari ke singi jayu ke si Pentecost. Jayu ke si singi Pentecost. Haleluya. Oh ka sedang ka jingot. Ka jingot kau beri bekoi pe ka jingot. Hang ni ka jingot ka ba kham jur ka ja hang ni. Ngene pet agani ka ayom liur. Hari ke singi Pentecost ka jing pen ko bor. Kadang ka jing pen ko bor ya ki senran ka jo try. Kadang ka jing pen ko bor ki ordinary disciples ki senran du pa ba Ramadan ki bedai na Galilee ki ba jangan ru formal na Jerusalem ki nong kendong ki ba try ki kam sisur shidur ka riam ka bet jigi ki ba sisur shidur utra jisu ap ki Jerusalem on la pen ko bi ka bor. Kadang ka jing pen ko bor ki sispa ar pangot haka kamera ka bahaneng ki nong bot utra Jisu ke belong ripai ba Ramadan lapen ko bor haga si Pentecost. Haleluya. Ki babon pren jigi nong tong dokha ki nong kendong don segi bagi batrai ke bagi jat kam lapen ko bor ki ban pengkre nakamenta ka jing syakri ka ba akhmat. Haleluya. Pila bandai ki ripai ba Ramadan nong kendong ke bam ilar kam ka riam ka bet ke bam biang ka yo ka kor ka bam biang ka jing puli ka bam biang pimdei ki intellectual person ki start repro jebing ki bre ki bala learn ki bala yo jika ki bala tibet ki basta ki bedon ki degree kadan haringa dan ban ong ka jing pen slek ka jong try kalong halo jebi ka jing pen ko bor ka jong try. Haleluya. O blay jit ki babi juga berarti ban rai ki basta ki bamulong ban pelong fi kadang ka jing pen slek ka jong try ka jing pen ko bor jong try menta periang ini ka jing pen slek ka jing pen ko bong ayu i ka jing pen slek ka jong try kadang ka barandi jong ka jing pen slek jong try ka bah happy menta hakari ka yom trikam ka ba khadu ka jong man sima khot. Haleluya. Ngila jan rung syakapor ka ba kot juga kenta ka ba kot jong ini ka sigi ba khadu ka la sedang nadu ka sigi juga juan jo try hagar kom sutu juga diu ka sigi ba khadu ka sedang nadu ka juan jo try ngila don hakka kenta ka ba khadu juga sigi ka ba khadu ka jing perslek jo try kalong shapi ban peniang fi. Haleluya. Haleluya. Try nga aingo ka ka perslek ka jame ka try jayu hakka si Pentecost tang ba ka jing put ko bor karon ru ka transformation ka jing pen keladur yekini ki senran jo try yekini ki senran bo try la khot ki balong ki apostol ban pha ki ban le ka porthai apostol ko send one Jisu shaban pha upa apa Jerusalem kadang ka jing pen keladur ka transformation akama apostol no ka baar ka ba kasa tikini baro kila yenglang la pendap tu musim ko kila yenglang kila penjam ila ka suruh Petrus bar kini ki weipat kila penjam ila ka sugedan cispa ar pongot baro hari ki kharmut kilam nakhmat u Petrus ula yang rengkat lang bar ki khat wengot u Judas ni ka pula peniap lade bar udi weipat sendar bo thamai barong hair ka jeli dan so sendar baroni Matias ula rong hang ne Petrus ula yang lem bar ki khat wengot ken mau Jisu hakai sere Filipi wang u Petrus ng ahimi ki shabi ki bana ka jingla ban play o Petrus o play the way shabi ye ka jing sedang jo ka jing tray ka batma Jerusalem lapen kaladur Petrus u yo ka bor ki ikhtiar o shabi balare ku tra Jesu play ye ka jing tray ha ka nong ba Jerusalem ka strategic city Ushabi juga bor ki ikhtiar utra waipi lapen kaladur yepi. Haleluya. Udan ushabi juga bor ki ikhtiar ban pli ke jing tre ke jo oble ke shnong ke bakhang ke yen ke bakhang ki district ke bakhang ke jela ke bakhang ke ri ke bakhang ushabi utra. Haleluya. Oke dan ki syakri utra ke nong ba shalom. Kidan ki shabi utra waipi ban unlock iki close door ban pli iki tala jeng ke jing khang ke bakhang Pariang ka bor utrau ay shabi jong David api. Hallelujah. Kana ka bor ka ikhtiar ka bo try o ay api ka jingla ka ba balay. O lapan ka ladur yekine ki shakri ka jong balay. Hallelujah. Kinong kandong. Hallelujah. O nang ta jayu si Pentecost ka sedang ka jingot yeki mensem. Petrus yang yalap ya ka full gospel ka jingyap jingtep jimi pat utra Jesu. Hallelujah. Yalap ya ka gospel ka bapura ka jingyap jingtep. Wat kelet ban yalap ika gospel jong utraji. Wat kelet ban yalap ika ding pana pi ka nang yalap. Yalap ika ding pana. Ka jingyap ka jingtep ka jimi pat jong utraji su. Wat yalap tangi ka jingpen kia. Wat yalap tang ka jingpen sle. Wat yalap tangi ka jingkerku. Yalap ika full gospel ka jingyap ka jingtep ka jimi pat. Wat kelet ban yalap. Ban khot gibriu su ka jingkala ka bamot. Wat khot gibriu ban priang tang jingpen sle tang jingkerku tang jingpen kia. Hagesi ba khado yetkhulu pa we briu jong balai.
Uya tholu panu bri jongo balik William Booth wang gesi ba khadoran ki bri ken kwa ye ga jingpan em kin kan tat unong pan em kin kwa jingker khu kin kan tat unong ker khu kwa jingpan khia kan tat unong pan khia nak dau yalap ye ga gospel jo ga jingpan em ban yo jingpan em ngai ga gospel ban yo jingpan khia ha ga gospel ban yo jingker khu dan ga gospel ji solayap latep Petrus Ura yalap ika gospel ka bapura. Jisu ay ga Greek mission wang yalap ika gospel. Utaw bangay ika gospel. Unya pa niya. Makardeng dya pa niya. Bek iksuot. Ka jimpalat. Haka kardeng Jisu Christ. Bukti ba pang niyo kaya. Kawan siya ka yalap gospel. Jong ka jipan niya. Jong ka jimpalat. Jong ka jipan kaya. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Ubalik ko awan raise up ka apostolic body, apostolic people. Kiban mi, iban naik ka lang ka jaga. Ka jingot, ka bon, ka berli. Simen ka cutting edge, ka sirti, ka ban nep. Jong ka jing basle, ka jing man simakot. Ban ya lap, ya ka gospel. Hallelujah. Sim, ya ka jar. Jong ka jalap gospel, ban bread ya ka jar. Ban peringat ka bersim. Petrus la bread ya ka jar, jalap gospel. Hallelujah. Lai hajar ka bersim ka lawan. Ka si Pentecost. Kada ka jing perkebor kadan kajing perkeladur bakadan kajing lum ya kajing ot syaka tiar jong ka beneng lai hajar ka mensim kama pasal ala nong lai pinyo harus sapoi mensim ko wan ra ka jing ot ka bakrau le maka jalap jong Petrus hallelujah but ka si Pentecost la pen kha ya ka balang ka ba im vibrant church was born la pen kha ya ka balang ka ba im ki balang ki ba im ki kha da ka bor jo ka jing dwai da ka jing tray ka jong mensim ko hallelujah kam apostol le nong ba a ka sapoi ar sapnyo kabalang juga jindwai kabalang kabadap de kajiro kabalang kabarang kajia selok ka koinonia ka fellowship apa juga dia trelang ka cooperation ka complementation oh hallelujah kabalang kabadap du so juman semako kabai i prabanget kabadap de kajingkamen hallelujah kabai rung ne kiyeng shakiyeng mania sang mania selok lang hallelujah shanu shu kata ka dia selok lang prabanget kajia rung ne kiyeng mania selok mania duai mania selok mania duai priang ye kajing trai ublai ka ban Penyang ke balang ke im ke vibrant church wa ke juan jo trai ke jai si Pentecost ke basan oh hallelujah ke hima ke jo balai ke sedang banyak syaprang ke senran ki keli men bagi kendo bau Jisu ke jaga boleh akut Galilei kiong hatu ke ni ke pon men penyak pat ke hima ki Israel Jisu ang kamlong ye pi bapentit ke ayam buku paul abo ke jere ke nation Israel ke syong ke por jo balai ban penyak ye kata ke kingdom ban resur ke kingdom kan dalakut kaya juga gentle kajing dominate ke gentle mentah kadang don kaya juga gentle ki Israel kalau yo independent ladon presiden prime minister tambah kinmau ki gentle ki dang dominate ulo maraya ka jaka badon ka temple dang dominate ki gentle an sekan sakor kaya ke gentle hadon wanu mesaya on saya samulo maraya si ki gentle ban shna ik jingtai hagatu ke jaka mere belai ka sekolah juga Islam layar ka sependep on sa kriyo ya kanong ba Jerusalem daga gentle hadun dala pendep ya kaya juga gentle kikeli lalu men penyo apat kahima Israel messianic kingdom mesayan penyo ya ka freedom ke jelo hadu ka juan jongo tat hadu ka por Jisu ang kamlong ka badai fiben tet ekene hai ka kamram jibi kalong penyo diang ka ji persle mersimo ko pilong nang plying a Jerusalem Judea Samaria chur ko perthai ka ji persle ka pun ko bor ban peniar yo purusam jo ka hima ka jongo balai habala keli ke gospel jung Lukas kanyolo nang lanu ke hima jo blai kanwan Jisu Christ wang ke hima blai kamwan ka ba pituk ni tu ka hima jo blai kalong hapo ajepi the kingdom of God is within your reach kana hapo jo bi ban kaner ban rung ke hima blai kare ke hima ka ba kin jaman sem limda khapat yu bri nom la ban yorung ke hima ka jo blai dan kam ban khapat de ka bor jumur semu ber ka tien ka jo blai ban yorung hima blai ban yo ik hima jo blai kibala yorung hima jo blai kadang ka bor jubur slek ban penia susu ya ka hima jo blai ka sedang ka jimpur ka bor ka balang jika apostol ka kalon ka apostolic church ka ba peniar yo pur sam hima jo blai ka balang kam de ban long tang ka evangelical church ka balang ka bayalap kam de ban long tang ka prophetic church ka balang ka bayit khulupa ka balang kam de tang ban long ka balang ka ba hikai ktien jo blai kabalang usu syarai prabanget usu sangat kajimpa kelang berat kari balang apostolic kabalang ka bapa banlet kidan ki apostol senwan ki bami ki ba impat ka anointing ka balang kan kalong ka apostolic church ka ban ui ye ka general ka bashabar kini ka apostolic group of people ka kanu jibir ki bami banlet ban pania su yu purusam ka himau blai ka si Pentecost ka pen khai ka apostolic church ka pen ko bor
ia gane ka balang ban peniar pur sam jing hima ka jong oblai. Hallelujah. Hallelujah. Nadu balapan khani ka balang ka si Pentecost. Ka balang gaya syaprang. Kaya syaprang hadu jong kata sakoipat ka jing pendep kam ka pelan jing suspa ka jong oblai mental lima joka balang utra Jesus Christ ukhri joka balang utrai kam lima joka balang ban pendep ika jing ot ban peniar pur sam jing ma joblai ka lengge jaga joka berthai. Hallelujah. Tat hadu kata ka waipat ka pelan juga jing suspa joblai ki laitoli ka jing khwainiam ki fees ka bampat sim orlong haka prophetic calendar ka calendar jetulupa ka jing khwainiam jong ka jing put turoi ka jing put iki turoi jong ka jing pin kirma ya ka jikendu ki kun Israel haulo Horeb ka jing pin kirma wong utrai ka yom tirwa ka jing put iki turoi yom tirwa ka sni put turoi kum ka jing pin kirma ka jikendu ki kun Israel haulo maria mebigi sngo ka jing put jong ka turoi Lais ngisya bikin ya kendo ya oblay unan hiaru oblay lapat hai ke bikin sum gin sai kin pen khoi le de bikin ya sham oblay ngim tiap lano menta kadon kasngi nadu kasi Pentecost kadon kajing kadon nadu kasi Pentecost kim lamane kadon kajing pen ko bor kadon kajing pen kaladur kadon kajing lomi kajing ot kadon kajing pen khai ka balang ka ba apostolic church ka ba im ka ba rahem. Hallelujah. Ka ban pen yar purusam jage hima joblay ndai ban pen he ek compound ni mane ka apostolic church ndai ban penbon ki project ndai ban kanton ka spa ka pohang ta harai ban penyar pur sam jiki ma jublai to the region beyond. Hallelujah. Try nga aingo kada ka bersle jeme kada ka bor jeme ko try. Hallelujah. Ngin rung syo bra julio joga jingam julio haka por fega ba kenjo men seb gotra ka balang solo ka balang me khale kan ngam julio. Hallelujah. Ngam shika kham julio piki shakri jo try nya egaling joga balang ongu try Pigi syakri jong oblay. Pigi syakri jong terai nya egaling jong balang syaka kham jaleo. Hallelujah. Kane kari ka prophetic call. Yaki syakri ka jong terai. Ora ba shikhala berase. Nya eka balang sya ka kham jaleo. Bread ega jar jelap gospel. Syaka durio ka kham jaleo jiki jat bin rayo. Oh my God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nangam syaka kham jaleo. Ka jingot hakani ka ayom liur jong bana seban terter kari ka ayom ot ka ba khrao hare ka kham khrao ka jingot how bana tishri how bana bahnyo hakani ki ayom hakani ka jing hakani ka ayom hakani ki wipar ka jing khwanyam kani ka jing suspa ka jong oblay ka plan Jesus pa oblay lemo Jesus Christ kadang up sagaway oh hakani ka jing khwanyam putroy ka jing khwanyam jong ka jing pnyeso ka jing khwanyam jong ki yeng trap. Hallelujah. Hallelujah. Ngimtip lanu ka turoy kan sawa. Ngimtip lanu ka turoy kan sawa. Ngimtip lanu utrain wan ban. Unwan ka jing khwaniam. Joga day of atonement. Hallelujah. Ban reconcile ka perthai ka ba shun baru blay. Leng baga jiwan ka jong utrai Jesu. Ngimtip hadu lanu ba utrain wan ban tabernacle ban syong balik Ibreo. Hallelujah. Aga jing khwaniam joga ying trap. Long balakar khui ke kartenga jong utrai man seba khot a jing shai. Hallelujah. Nadu ka Pentecost sadu ka jing khwaniam puturoi ka plan juga jing suspa ka jong oblay about Jesus Christ how ban nisan ladep ban pendep ka jingap jing tep jimi pat ka gospel jong utrai Jesus hang ne ka plan juga jing suspa jong oblay lengba utrai Jesus Christ lengba ka balang ka jong utrai belapan ka si Pentecost ban pen ko bor ka balang ban lumi ka jingat ban panyar pursa hima jo balai. Hallelujah. Oh gadan ka ayam at ka jingat hakani ka ayam. Hallelujah. Ka ayam perem ka ayam liur se ka ayam senrai ka atom ne ka fall feast. Hallelujah. Oh long balakar kui ka kerdeng jong utrai. Hallelujah. Gadan ka jingat ka bakrao yang ini bun kam ka jingat ngini me bun kam ban ya le prakristan kani kam de ka po ban pharia ka met jo Chris kani kam de ka po ban pensepret ika kanon jong utrai kani kam de ka por ban kani kam de ka por ban yalam bakala ika kanon jong utrai ban pharia ka met jong Chris ka balang u Chris u khli jaga balang u upang nama la pharia ika met trekam jong Chris ka balang ga jong Chris la pharia de doctrine La pharia ka met rekam ju Chris de doctrine de personality ki brio menta kim simsho bi ki nang bo ju tra ki sim ki nang bo jong kinangalam ju kinangalam
Kibrio kim identify show baru try ki identify bagi denomination, ki identify ki penitro bagi kenol, penitro bar ki nangala bagi brio ngajung Paul ngajung Apollos, la paria ka met jo Chris dagi doctrine. Dagi jikai. Ki bala twist ya kaktien ga jong balai. Ki jikai ki bajanai, ki teu banget. Ki teu ka balang ga met trekam jo Chris. Kiwan rai gaji mensim gaji rublai gaji prabangai gaji amap gaji sok gaji kia gaji ye trailang kiarap ban peniar kima gaji jong oblai ki sound doctrine always lead to godly edification, build the church, help to expand the boundaries of God's kingdom. Hari ki wrong doctrine ki paria kamet trekamu Chris ki pin kelumad jimut ki pin kiwin ki alam bakala ki kring nang boat sigi brio. Utrai khod ke bante ke barang ke tergam jo Kristen ke kenta ke khado shwa ga jingriu ke turoi hallelujah shwa ga ga jikhani am pet turoi banai tishri sagoi par ak prophet calendar ke jo utrai man sim khod jong blai bedan ke jaga nga sngongo pa tra jisuma ke pop ke janga ma ke pop jo ke balang ke jame ke nongba ke jala Northeast India ko try jonga ma ka pop jaga balanga jonga men simako di kai pen soto perking atiar kada ga jing trai ga jame men simako kada ga jibsle kada ga jing ko bor jame ko try ora bashi khedi brsi khala la bai ka jindawai ke beke thli ga bathuma ga jing khang ban rung ka parthai ga bakin man sim hallelujah ba ki wi per ke jing aj men sibut ki operate ki trai kam ba ba ko ra ka balang ha ko ba dimension ha ka supernatural world ko try ha ka kinjang ka ba kinjam si ga ba khama jrong go try o rubo shikele ba shakala la bai hallelujah ka kti jo try kala long holo jo Ezekiel la ra e Ezekiel na go ga jaga su ga jaga na ga ga kti ga jo blai ka ra e Ezekiel o raba ra ka balang da ga jing pensle ka kti jo try ka kren ga jing pensle om se ko ka kti ga jo try ka long holo jong pi ka dan ha ga jaga ka dan holo jong pi try nga ayo na ga ga khubor na ayo na ga kti ga jom hai long balaker khui ke karteng ga jom hai long balaken tiona me ke karteng ga jong try kaburam ga jingo ga jroangi asime pa kadang ga jibersle ga batmai kadang ga mantil ga jong try kadang ga jimpen khia kadang ga jimpelai hallelujah long balaker khui ke karteng ga jom ko try ubana jilio jonga jing tray ga jilio ga jom sebe ko jo try ubana jilio jonga jing tray ga jilio mar sebe ko hallelujah ngakir khui pi baro Piki pastor ke nangala piki beri berani ke apostolic anointing hallelujah ke bala khot ban pioneer ke jingtrai ke jaka ke bampat la peniang ke jingtrai joble ke dan ke apostolic mantle happy ban yana me ke balang ban pioneer ban prat ke jingtrai ke joble ke ning ka ke batmai ban pharia ke met jo Chris hallelujah piki beri beran ke ya ke prophetic anointing ki khmat jutrai ki play pidon ka surno trai ban kren ke balang ke jutrai kinoi kai ban lead ke foundation ban sengnong rim ya ki bangai ka jikai ha ke foundational doctrine hallelujah elementary teaching foundational fundamental teaching man lead ke foundation hallelujah Paul wanga kumrang ba nong te basa ngala seng ya ke nong rim te we pa na Lord ubate na Lord ka rupa kson kni kum te sa tinju ke jingtrai jo we pa we Piginong sana sharai ya ke kanun jo try hallelujah piginong la bread ke jar jalap gospel yang ne trelang ban ki ministry la ke jonga joga jing ai yang ne trelang ban pandep ke jing khot jo try hallelujah ke jing khot jo try hari ka ayam ke batumai shaban khliap kani ka ayam hallelujah o rabashi kele mandinga ker koibi jing ban khia ajbala jbani makadeng Jesus Christ ubana Nazareth hallelujah tani sengui ke por maranatha wan tra Jesus amen.